Kawei na ki lad ki lynti ban ïoh kam ïoh jam ha jylla jong ngi ka dei lyngba ka kam pahara, lane kata kaba ngi tip kum ka kam security. Khamtam na bynta kito ki khun samla shynrang bad kynthei 18 snem shaneng ka rta. Wan sha ka Tornado Security Agency. Wan ban pyntbit ïa lade ha ka kam unarmed private security guard, lane kum u supervisor ha ki company bapher bapher. Phin ïoh ïa ka training indoor bad outdoor kumjuh ha ka self defense lyngba ki instructor, na u officer pulit ba la shongthait, na u officer jong ka NCC, bad ruh na ka Indian Red Cross bad Civil Defense. Ka training kaba 45 sngi ha ka jinglut kaba tang 12,050 tyngka. Ki nongshah hikai kin ïoh ïa ka bam bad ka jaka sah. Kumjuh ki tracksuit, ki tupia, ki juti boot, ki t-shirt. 50 na ka shispah kiba ïoh jinghikai hangne ki ïoh kam ha ki company bapher bapher. Wan kloi. Ïa ki form phi lah ban ïoh naduh ka 1 tarik haduh ka 10 tarik u bnai August. Ynda la dep ïa ka training kaba 45 sngi phin ïoh ïa ki certificate na ka Indian Red Cross bad Civil Defense. Na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 60093869881, lane 9366398804.